Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ka burom, ka jngoh ngi ai sha U Blei. U Blei u long babha. U Blei jong ngi uba hok, uba khuid. Uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi. Uba sngewsynei ïa nga, uba sngewsynei ïa phi. Uba la isynei ïa ngi ruh. Ka dohnud ka jong U Blei ka la theh da ka jingïeit ha phi bad ha ngi. U Trai u kwah ban thum ïa phi, ban rah ïa phi, ban kdup ïa phi ha ki shadem ki jong u. U Blei jong nga jong phi um shah kawei ka mynsiem ba kan sakma, ba kan leit dujok. U Blei isynei ïa ki mynsiem kiba kordor. U Blei kwah ban pynphai ïa ki mynsiem kiba kordor sha kata ka ri bad sha kata ka jaka ïa kaba u la pynkhreh. Ka dei kaba jaka kaba itynnad, ka jaka kaba bang, ka jaka kaba thiang, ka jaka kaba best bha ïa kaba ngi lah ban ong. Ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jingim kaba bymjukut. Haleluya. Don na pdeng ïa phi kiba dang nang kynriang na U Blei bad ki bym kohnguh ïa U Blei, ki bym sheptieng ïa U Blei, phi dang ïa im ha ka jingim kaba pynsngewsih ïa U Blei, phi dang ïa leh ïa ka pop, nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u khot ïeit ïa phi. Ka jingim jong phi ka dei kaba kordor bad kaba remdor bha. Phi tip ne em? Hynrei une u nongpynjot, u Soitan, u mih na dujok, u pynshoi ïa phi, phin pynjot ïa ka jingim jong phi. Ynda phi la pynjot, sep ei kane jingremdor, sep ei kane ka jingkordor ka jingim ka jong phi. Hynrei kata ruh une U Blei u ïeit ïa phi. U sngewsynei ïa phi. U dang khot ïa phi da ka jingïeit. U dang khot ïa phi da kata ka jingisynei ka jong u. U dang kwah ban ïoh ïa kata ka jingim ka jong phi. U dang kwah ban ïalam ïa phi sha kata ka ri kaba la dep pynkhreh na ka bynta ka jong phi. La pynkloi ïa lade, U Jisu khot ïeit ïa phi. La don na pdeng ïa phi kum kata, ha kane ka por nga ong ïa phi, wan ha U Jisu, pan map ïa ki pop jong phi, ïasuk bad U Blei, im bad U Blei, ïaid bad U Blei, shakri ïa U Trai. Ka por kaba ngi im, ka por kaba khatduh. Ka ïa kaba ngi don, ka ïa kaba khatduh. Ki sngi kaba ngi don, ki sngi kaba khatduh. Mynta phi dang ïohsngew ka ktien jong U Trai. Mynta phi dang ïoh ka lad ka kabu ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te to shahshkor bad to sngap ïa kane ka ktien kaba khuid, kaba kyntang ka jong U Blei, ka dei kaba im bad ka don bor ruh. Sngap bad shahshkor. Te kane ka por ba mynta ngin poi sha ka bynta ba ngin shahshkor ïa ka khubor jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid U Blei, pynkhih hapoh jong nga. Pynkhih hapoh jong nga ba ngan ong lypa ïa phi bad ba ngan ïathuh lypa hapdeng jong phi, ba ngan kren lypa hapdeng jong phi ïa kaba U Blei u dep ïathuh lypa, ïa kaba U Blei u dep ong lypa, ïa kaba U Blei u dep kren lypa, u pyni lypa ha u shakri jong u, u nongïathuh lypa, u dei u Amos. Ba un phah kata ka jingkyrduh ha ka ri. Kaei ka jingkyrduh? Ym dei phin kyrduh ïa uta u kpu. Ym dei shuh kaba phin sliang ïa ka um. Hynrei ïa ka jong, ïa ka phin ym ïohsngew shuh ïa ka ktien jong U Trai. Nga ïawer ïa phi, nga kyntu ïa phi, to shahshkor ka ktien jong U Trai. Shuwa ngin poi na ka bynta, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh uwei pa uwei, kiba kloi kiba sngap jong kane ka por. Da ka jingïeit ka jong U Trai nga pdiang sngewbha ïa phi. Bad nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi, ba u long U Jisu Khrist. To ngin ïa phai sha ka ktien jong U Blei. Lada phi don Baibl ïa pule lang bad nga ha kane ka por. Kata ka dei na kitab jong u Amos, 8 lynnong, ka dkhot kaba 11. Ki ktien ki ong kumne: Ha khmih, ki sngi kin wan, ong U Trai U Blei, bad ngan phah ka jingkyrduh ha ka ri, ym ka jingkyrduh kpu lymne ka jingsliang ïa ka um, hynrei ka jong kaba ïohsngew ïa ka ktien U Trai. Haleluya. Ka burom ngi ai sha U Blei. Ngi kmen. Ngi sngewkmen. Pyndap na jingkmen haba ngi ïoh kine ki kyntien kiba kordor U Trai ai ïa ngi. Kiba thiang, kiba bang, ngi lah ban ong kiba best baroh ki kyntien. Ko ki hynmen ki para kiba ngeit, kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ong lypa, bad nga ïathuh lypa, bad nga pynsngew lypa hapdeng jong phi. Ha khmih, ki sngi kin wan, ong U Trai. Ha khmih ba phin khmih bha ïa kata ka ïa, bad ïa kata ka sngi, ïa kata ka por. Ong U Blei hangne, ong U Trai hangne. Ïit bha ïa kata ka sngi, ïit bha ïa kata ka por, ïit bha ba kan wan kata ka sngi kaban wan, kata ka por kaban wan, kata ka ïa kaban jia. Ym dei ban ong da u briew, ym dei kaba ong da uno uno u briew, lane da khlieh da ka jabieng ki briew. Kane ka mih na ka dohnud U Blei. Kaba mih na ka dohnud ka jong U Trai. Ong ne, ong U Trai U Blei. Ym dei ong ma nga, ym dei ma ong mano mano, ong U Trai U Blei. Ong kumne. Kumno ong U Trai U Blei? U Trai U Blei ong kumne. Bad ngan phah ka jingkyrduh ha ka ri. Un phah ïa kata ka jingkyrduh ha ka ri. Ym dei phin kyrduh ïa ka spah. Ym dei phin kyrduh ïa u kpu. Ka mut ym dei phin shah thngan. Ym dei phin kyrduh ïa ka um. Mut ba hangne ong ba ym dei phin kyrduh ïa ka um. Hynrei kata ka jingkyrduh kaba la pynjia, bad kan jia, la pynjia ïa kane, la phah kata ka jingkyrduh. Ym dei mano mano ba phah, ym dei ba phah da u briew. La phah da U Blei. Ong hangne te, ngan phah ka jingkyrduh ha ka ri. La phah da U Blei ka jingkyrduh ha ka ri. Kata ka jingkyrduh kaba ong hangne, ym ka jingkyrduh kpu. Ym dei kata ka jingkyrduh ba U Blei ba un phah jingkyrduh ïa u kpu. Lymne ïa ka phin sliang ïa ka um. Ym dei phin duh um. Pahuh ka um. Hangne ka ktien jong U Trai. Hynrei ka jong kaba ïohsngew ïa ka ktien U Trai. Haleluya. Kata ka jingkyrduh kan jia. Bad ka la pynkyrduh ïa kata da U Blei. Kan jia, kan jia. Kan long, kan long. Kan poi ka jingkyrduh ha ka ri. Ym dei phin kyrduh spah, ym dei phin kyrduh kpu, ym dei phin kyrduh ïa ka um. Phin ym ïohsngew shuh ïa ka ktien jong U Trai. Phi don ki shkor ban ïohsngew ha kane ka por. Phi don ki khmat ban pule kane ka dkhot. Phi don ki jingmut ban pyrkhat. Phi tip ïa ka jingim ka jong phi. Phi donkam ïa ka ktien jong U Blei. Phi tip ïa ka jingim jong phi khlem ka ktien ka jong U Blei te kan ym long ïa phi. Te nga ong ïa phi, nga ïawer ïa phi. U Blei u dang kyrkhu ïa ngi mynta. U Blei dang isynei ïa ngi mynta. U Blei dang sngewsynei ïa ngi mynta. U Blei u dang pyndap ïa ka jingkyrkhu ïa ngi mynta. U Blei u dang kdup ïa ngi mynta. Ka snam jong U Trai kan nang da ïa ngi mynta. U Blei dang don ryngkat bad ngi. U Blei dang sumar ïa ngi. Da ka jingïeit ka jong u u da ïa ngi. Hapdeng ki jingeh ki jong ngi, hapdeng ki jingsngewsih ki jong ngi, hapdeng jong ki jingleh ka jingim ka jong ngi, um ju ïeh khunswet ïa ngi. Um ju ïeh rangli ïa ngi. Ïa kaba ngi nang ïoh te ban ïohsngew, ïa kaba ngi nang ïoh te ban shah shkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong u, ïa ka ktien kaba im ka jong u. Nga ong ïa phi, katba U Blei dang ai kane ka lad ban shah shkor, ban sngap ïa ka ktien jong u. To ngin ïa pynlut ïa ka por ba kham bun sha ka bynta ban pynleit ka jingmut ha ka ktien jong U Trai, ban shahshkor, ban sngap ïa ka ktien jong U Trai. Kumba U Blei u ong, phi ki nongpynkynmaw, to wat shongthait, wat man thait. Ngi ki nongpynkynmaw, ngi kyrsiew ïa phi, ngi pynkynmaw ïa phi, ngi kren ïa ka ktien jong U Blei hapdeng jong phi. Lada phi ong kumno kumno ruh kam lei lei, kam lei lei. Ngi pynkynmaw ïa phi, ngi pyndep ïa kamram la jong. Lada phi treh ban sngap ruh shong ha phi, lada phim treh ban sngap ruh shong ha phi, ngi pyndep noh ïa kamram la jong. Ïa kaei kaba U Blei buh ha ka dohnud ngi pynpaw ïa kata. Ïa kaei ba U Blei pynkhih ha mynsiem jong ngi, ngi kren ïa kata. Lada ki briew ki beiñ, lada ki briew kim treh ban sngap, lada ki briew ki isih kam pher, ki briew ki kynnoh kumno kumno kam pher, ngi pyndep ïa kamram. Namar balei? Ngi sheptieng ïa U Blei. Haleluya. Nga ong ïa phi, kane ka jingkyrduh ïa ka ktien jong U Blei bad ïa kaba U Blei un treikam noh ïa kane ka jingïathuhlypa, ba un pyntreikam noh ïa kane ka jingba u dep ïathuhlypa, dep ong lypa, ka la hajan bad kan ym slem shuh. Ka la hajan bad kan ym slem shuh. Te ïa kita ki sngi, ïa kita ki ïa, peit hi ma phi, ïit hi ma phi, bishar hi ma phi. Phi tip ïa ka ktien jong U Blei. Phi i mynta kaei kaba jia, phi i mynta kaei kaba long. Phi i mynta ki nongpynkynmaw ki long kumno. Ki leit tur ne em kumba tur ba mynshuwa? Ki dang poi ne em sha ki jaka ki jong phi kumba mynshuwa? Kaei kaba jia? Te nga ïawer ïa phi baroh, to ngin ïatrei shitom ban pynleit ka jingmut ha ka ktien jong U Trai, ban thep noh ïa ka ktien jong U Blei ha ki pla mynsiem jong phi, ban kynshew ïa ka ktien ka jong U Trai. Pynïeng ki shkor ban shahshkor mynta. Ka dang don ka lad, ka dang don ka kabu, to bam ïa ka ktien jong U Blei. Te kine ki ktien kaba nga ong lypa, kine ki ktien kaba nga kren lypa, kine ki ktien nga pynsngew lypa hapdeng jong phi. Hapdeng ba phi la tip ruh, hapdeng phi la sngewthuh ruh, nga ong lypa, nga ïathuh lypa ba kan poi ka por, kan poi ki sngi, kan poi ka ïa ba U Blei un treikam noh ïa kane. Un phah da U Blei kata ka jingkyrduh ha ka ri, ïa kaba phin ym ïohsngew shuh ïa ka ktien ka jong U Trai. Te kumne nga ong, kata ka jingtreikam ka jong U Blei ka la jan bad ka la hajan. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi baroh lang. Nga kwah ban duwai mynta jong phi. Te shong jaka shong jong phi ha kane ka por, ngin duwai mynta jong phi kiba shahshkor, kiba sngap ïa ka ktien jong U Trai. Te duwai. Blei jong nga, kyrkhu ïa kiba sngap, kiba shahshkor. Isynei ïa ki. Ïarap ïa ngi ban shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Shisha Blei, me dep ong lypa, me dep ïathuh lypa ba kan jia, kan long, A Blei, kata ka jingkyrduh ha ka ri. Ym dei ka jingkyrduh ïa u kpu, ym dei jingsliang ïa ka um, hynrei ngin ym ïohsngew shuh ïa ka ktien ka jong me. To isynei Blei, to sngewsynei ïa ngi. Ngin pynleit ka jingmut jong ngi ko Trai ban shahshkor, ban sngap ïa ka ktien jong me. Shim Blei, kine baroh ngi duwai, ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom jong u.